Hello bro, te hakan ga video to ngena snap ya ka jimpun shai jung badan trong ya ki jingsha. Hangne te shai par ka HNLC. Ba pun shai badan trong ya ki jingsha. Badan trong long lana don ki ba mikmat hakat dorbar hima. Ka kentheiru kala ban mikmat hakat dorbar hima. Kane galong ba shai bha. Namar ka phanong laitru ka de ka we ka riu krau ka de ka we ka khlawai jonggari. Kabayale persa ya ka sorkar pareng. Ubadang doktorong uong balada don ikan thei ki ba mikmat ka phanong laitru kala dai banjak kerteng. Kane galong ka basai bat ka dairu ka jingkermen nagam da ki kan thei namar ki don ki kan thei ki ba mikmat nagam ta ka hima nagam ta ka briu neutrap. Te hangne sai phar batai ubadang doktorong ya ki jingsha. Bat kane galong ru ka jingleran ya ka jingberngam jongka HNLC ya ki nongelam jongka VP. Toin ngap ya ka jingkren jong badeng trong ya ki jingsha. Teng as ngolongo ba mo ka ka ba ka HNLC ki dekot juga HNLC mo ki ba berngam ban siat lani berngam peniap mo ya ki nongelam juga VP menun miet ngala bitar ba namar beli ngai kum to am ngakiu sekali ti mantang ala kham thanda namar ngai kini ke berkhot ki jingi lam bakla kini ga jungi mo manong ipi tang kani gawe bakumno kini kinong ilam juga HNLC ki ong ba unu bokwan penduk ikariti gudu store nei ngan ong ipi kinang sya brenyuas imat kini kita khot juga HNLC mentate bomdon syukuri orang ba imat kira ade bet ki kena sudah ki bompat sngotu ru ikar kom sensyar khadar jungjat penri ujungi tangwa menta kami ngan batai pi detail kawai pakawai ke detail ngan batai bapinya syalut bro mena meski nangwan arngut ki kena senrang ki wat kenang inga on pak sujan tengah kali ki ngong pila juyo syong dorbar ki ong em tang bangai la dia nadu kandrus nam kertang la syong dorbar ngatip ha ya kejingle kejingkam jong kariti gustor jongi tangba kabalango mantane kabababun ki MDC wat ki MLA ru ki balong MLA ki balong MDC nei namar najing pulie ki olong MLA najing pulie ki olong MDC wat tang najing pulie ru kampat kot ti yau kena skol hi borobor ki ong ba unang le skol nyimpat penduduk orang ba Handrai ngap de la dia nadu khandrus snam karta mars ni apep skol ngalayu isyong dorbar nak takadaw bali bang yar ka jingmut berkat bat ngalong ka jingmut berkat ngalong tikum rong ba tina kani kadaw bang akwan persung thu ipi pitep ba shua ban long MLA shua ban long MDC kideban ya step by step bangin sayo ya kita ki brio ki balak bantau an haka jela bro kowe ti haka ni kajing le kajing kam ka menta ngangan ong ipi ban ong penek riti penek dustur kam don jingmut namar haka riti gurustur jong menbarim ya thau ke hima langba kajing ye manjor lang jong ki kur ki jaj jong ke brio nyutrap handrai kanela slam bha bakila miking kila le thok kila le syukur ya ka jaj pendri ujungi na kani kadaw ngangan ong ipi lade badon hak sarkar jela bar ha district council ka juk ka parti nei ka suk bhawan penbet henry ka ba kalong kumni nemar ka sarkar jela ka kham khlan bania ka district council deina kani kadaw bat babun ki khna ikat padi ki bam sngotu ki ong ule ayu tau pra subon nia tangka ketien ka khna ikat ka sentur ka sunang ka sulat jenhau ka thli du ka su jorong thikum thlik besen handrai kam tip ka jingle jingkam jung men barim kam tip ya kariti gustor na kani kada ngangan ong ipi batai detail ipi bar khoj bapek ya kani video jung menta kamit
pidi masngotho ba kariti rustor jongi kalong kumno idi masngotho ba shua bangin jeri usiem man la ka wei pa ka wei ka kur jong kata ka hima ki pha kata ka dorbar kur ko jong ki jet ya wei ukmat kur uri ukmat jong ka kur ka jat ulong kenyi jong ka kur ka jat larade be ki jet kum menteri ne ba ki jet kum ulongdo ne ba ki jet kum ustor ne ba ki jet kum urang basnong ne ki jet kum no ru kamot uta ukunyi kur ulit mi syakador bar hima langba kajing jet jong kakur kajat bo ulit mi khmat syakador bar hima kata kadika kajing le kajing kam bantaw ya kata hima banjit ya uta usiem bapura dai na kani kada ngangan ong ipi hakani kajuk menta kam dei syok kata ka jingjet jong pai ba babun balang menchua kamut bagi pai ba babun balang kimpat ngotho banjit siem henry kijit chua ya ukmat kur ki ong ukmat kur kamut na ka kur kajat ngi jit ya wei u banna ka kur kajat bangi ngi syania bangi ngi tip ha ngi jit ya u bo unmi khmat e ka kur na kamenta jung ka kur balak ham nang kam start balak ham syai ka perkat perdan dan ni balak ham yar ka jengmut jeng perkan ngi jit ya uta ngadang kena tang mga tip ha ya ka jeng le jeng kam jung men barim dei na kading kada ngangan OEP pitep ha ka jat ben jungi tang ki kurdo todong kim don benta bat kanong kono hima pidi ban skotho bahai kata tang ki jat do todong kim don benta bat kanong kono hima ban yo long menteri ne ban yo long langdo pidi ban skotho ikata nemar bar khot ne du man siwa dei ka jingle athok ka jongki ki thau hima pisto na kani ka daw pidi ban tep ba udo todong ujat do todong umdon benta bat kanong kono ka jing ya thau hima namar ki thau hima da ka jingle athok ka jingle syukur batang kato kan ingut kia menjur klem da don kata ka jingi menjur lang jong bar khot ki kur ki jat jong kabri hunyo trap de halor jong kani kemut udo todong umdon menteri udo todong umdon longdo udo todong umdon basan na kani ka daw kemut bo ki khot sin mo udo todong umdon sinsar paj ba ra ka jat benri ujungi kat banginang syale akum ni sto kani kam der ka sinsar paj ba kani kadi ke jingle don bor ke jing sensar don bor ke jing penibor bar ke jing le bor lani ke jingle don bor isto tina kata kata ba menta habangi ngi kersian ya ke BBP ki paj ba bubun balang ki kersian ki BBP namar ki yo jing hikai ki yo jing start ki yo jing syai ki sngow tho ba pleng ke sensar kadar ke don kam kumni Tidai na kani kadaw bangang soong ipi babor-bor kamot kidon kisi am ki bakham start ki ong ba de bandon kami tingkur de bandon kinong ilamkur de bandon kinong mikmat nakakur nakai kadaw ki ong pumta ngamtip pagi penkut no tangata handrei haka jaj beriu jungi nakidor barsnong kimi kidor barkur namar kat no jat kikur hasnong athau urang basnong wajing tho bakidon kata jat hasnong jungi pi lari jat kenteni jat cenrang langba kata kakur kejat ngijit ya kita kinung ilam kur yala kijung kijong namar ban yelet pajba atemlong namar kibabun kibabala basngi lani kibaduk kibajenjar Tumut kimla ban suikit lang ni kata handai kipa wei unong mi khmat naga kur kajat bo unong mi sya kata kador bar hima nakani kada kumut urang basnong usu ajing tho ba naga kur kajat jong kata imi ini naga kur kajat jong ita kami kane naga kur kajat jong ita umi une naga kur kajat ki bom don mo kinong ikmat teng kam ka kan theru kami ikmat syakador bar hima pi
Ti haka judgment rio ka ba menta ki ken bet ba mi khmat bet tang usen rang. Lari ba mi khmat tang usen rang ti khapan nong laj ru kala de banja kerteng. Sto. Deina kani gadau bo haka por katma phareng. De khapan nong laj ka bapa ba phon bat ka bayakut ya kisipai kiswar jong ka judgment rio lajong. Ban target yo phareng. Sto. Nakani gadau kamut kinong mi khmat syakador bar hima hi borobor ki don lang bat kan thei bat chenrang tang ba ki dei ki bala ajar ke jengmut berkhan ban ki bala asan ki bala arang ba ki bala asngothu ban mi khmat syakata dor bar hima dei nakani gadau ngang ong ipi ki babun ki khna mentakim tip tinga ki ongi ti khna meneng ong pitip bale phimla bani song dor bar namar ba philuj bot seyeng ka kan thei seyeng ka kan thei sesinong ka kan thei kat padap kata kata snem phim yo song dor par tir dei ba phim la asya sabah kan thei ka aireng yepi yo khon arngot laingot empal yo song dor bar tang ba lahap krat no abli war sedakawai pi kadi kani ken kariti dustur ke basnio ka ba penlong ya ki kon senrang ka bri nyutrap ki stengkli ban kelas stengkli na kani kadau ki babun ki klienga badeng sinong jong pisa siya nga ngay thu nga sa sita sinong jong ilok ne pisa siya sinong jong ilok ne ong ngamjul isa siya sinong jong kalok namar kadi ke jaka jong kibrio nga sa sinong lajong namar kadi ke jaka lajong jaka ipa imei sto kisiem Klam kajingi manjur, klam dadon kata kajingi jets jong ki kur ki jat ki basa kata kahima ka distrik konsel kanam dai hiru ban ai sanat dalile ru bar khoj ki kur ki jat ki basa haka no kono hima ki de ban yo bani sim banta ha kata ka por jets namar ba ka dor bar kur kam don syu ngila do ikador barkur tingi hap dangi jet kamut ngi hap jet kumajit hakapor bangi jet iki MDC ki MLE idi bniya kumjo namar balei ladang ki jet tangkat to kat ne ki kor ki jat haka sinong ka thau jong ka takahima balong kani kade gijing penkhen ya ka hok long briu man briu jong kita ki nong song snong ki basa hak kata it kahima sto kani krigo bakla nak tadaw nga ong ipi ki dekot jung ka etnel siru ni dakan mau bah wacha misios wachu padan kambakla yo pi eran mo na shu ang sentur ban jrong uthlit kum buseng ban chu berngem rumah rutin yo pi klem ran yo pi eran iyala dia mene mesngi nang don uwei ubriu ba phone ya ngatep la bande udkhot jung HNLC ni la bande weiru tang ba ngale tru kolor tela de pau ala de tep tang ba uong anwan arbaje henry uklamwan tang ba uong bamlong man kana phone ngan so kana personal henry uklamwan tang ba ngatep iki berkhot ha ka tru kolor tela de pau uklam air kerteng khasi tang ba ukuran yang ada khasi tingang lasno thu ang tahi deina kani kada ngon oipi ban penting kai wadang dotrong amdan jengmur kani amdan jengmur penting kai nga sto na kani kada ngon oipi da wan sanga wan da kajing syai wan sanga wan da kajing bha wan sanga wan da kajing perkar bha yo ada pimut le sniu yanga ngadon hajan jong piru pimi yanga hakata kapor kemut pin sababe kala nakani kada ngang ong pi psiania ak to bor jong spa ka pho bat ka nam ka buram perthei henrei nga yakini bar khot ngam khen yi nga khen be de utei pisto na katraw pin salong ka balongo ye pi ki bapet yanga ye ki YouTube channel jonga am pi pet na ka por nei kidon ki ba juit yanga ki ong
Pi daya dah husiar ngau ngamdon kaman husiar. Tranu bonong thau nu jonga hi ular pen husiar yang. Pi daya dah pikir. Ngamdon kaman pikir utranu bonong thau jonga ular pikir yang. Pitiap. Nah kani kada ngangan OEP. Dada pisah ni scam. Hau tranu bonong thau ni. Ngimdon kaman perkat ialah dia. Dokhan ialah dia. Na kabanta ka jing shisha ba phin kran lanen na kabanta ka jing shisha ba phin le na kabanta ka jing shisha ba phin pen pau nei to khen yela de ba phi dei ubri bla yap hang ta phin im sirta hanrel da phi tieng ba phim don ka jing shania ka skam tra nu bu no thau ba phin yap kloi wala da phi don ka spa ka foru phin le klem pat dei por sto de na ta kada ngangan ong ipi Kibabun kimpat skoto. Kay kita dorbar hima. Ha? Timpat skoto. Kay ka dorbar sinong timpat skoto. Bani ysyong bani yatai timpat skoto ba. Kita ki dorbar kur, kita ki dorbar rai, kita ki dorbar sinong, kita ki dorbar hima. Mentap deh hana. Tangkat tu kat ni teligi kur hana ki menjur banjit siem la banlong nginu ma on pediang nai le thok nai le syukur nai ong riti dustur kun kanong thok no syukur nai batai kata naman ngitip khamba mangi poi bang stok khamba badai na kata kada ba kini ki badon hakabor menta kani kabor sensar menta kila ating that Dawan ka BPP detail hap ai. Datang man kenai kikut kisla. Kalai te kemut. Uksau bud dien tu udon em. Uksau be dien tu udon em. Tiang ta ken kemut kila tiang. Ki kwa ban penbi kenrung kenram no. Kwa ban penbi uri hurano ni jalami khalia. Kanlong no kumbalong ke Manipur. Kenang bansol ke problem jongki bakila dep bam. Sto. Nak ni kada ngan ong ipi ko HNLC das ngoto bha dada pi miron bentalang ban ya bam bat kini polisian Meghalaya am bat kini ki MLA ni ki MDC ni kini ki nongilam hima ni ki nongilam kur ni ki nongilam dostor ni ki nongilam balang kiar naki dada pi kwa pandon bat ki pajba pabun balang kiar naki WhatsApp penun kambaklah ki pidi man tep bah ya kariti dustur lajong wadi lam bakla wajuang ba pen khen ye kariti dustur amdan riti dustur hakani ka jok menta baru khajhi kadi ka politics ladang ini ya pai bin pa bin syapang kariti dustur am ngangan ong ipi bat nong ilam kur bat nong ilam hima bat nong ilam balang bat nong ilam Sinong yang ong ipi hakata por nei la da pinjob ibadang do trong nei ibadang do trong saya no da khli lia no mia chur da kejat ru pidi mas ko ba na kani kada babun ki ba support khap ngan kham tam mi kini ki parti ki badan hakani sarkar manta sarkar MDA ugaro pat unang syo no sngohe no snomeng Namar beli uskam ke jakai lah dia. Ukon chat pada yano, ukon chat ye kini kasi ki basno ha urding. Namar beli kini basno ha urding ki perkat betang nam tajing mentoy lah dia. Ugaro la develop ye ki bro lajong, ula develop ye ki snong ki thalo jong, ula develop ye ki city lajong. Hendrei kini ki perlu jong ki papan he, ki papan san, ki papan rangba ye ki papan scam ye kanong rem jong ki papan baharu ik platangka jong kini nadin jong gibot tela da un pers ngosi ya ki laphen na te mi onong shu de na kani kada kumut balei nga sa ong ipi long kanrat arpusa ya ulai pun rio katar kami ale ranya lia katar kami ale ranya lia kami ale ranya Namar beli baki dei khun merat badai ki jaj merat badai ki jaj benrio tat dor nak kadau sya thiet kum ki merat
seng bahalang ru syatit akador, seng leno ru syatit akador, nong ilam himar ru syatit akador, nong ilam sinong ru syatit akador, nong ilam kor ru syatit akador. Tem der kimrat, ndeki eipan. Lada kim deki merat te balen tang ya kasyari ka belang ya kanu kamarat baru khot tingila e mathiat ka pisah. Hendrei ke jaj penri ujungi ngiyo ikenong ilam merat ngisyatit kri arlak lailak saulak sanlak nak takdaw. Kinong ilam juki merat hi berubor ni. Kim numla ban sunguthu, kin numla ban syai, kin numla ban baha. Namar ba yela dieru kidi kimrat. Kiela mikul kijaj lajong ru. Da kejing lamrat. Da kejing lamrat.